Barlai sepak lai kufra. Wan baru Hakakatang ukpa badukon baduman sem bakod. Amen. Ka jingi jong trai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lembat ka jingi selog jong omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat piru. Ko hanmen ko para ha u trai Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi kan mau buram ya kamariat hisati kasim. Habang ngirakhe ya kene kasngi buram jong kamaria thesoti kum kasim jong kabalang kum kasim jong kaying kasam kajunga kajungpi kum kasim jong kajung im bamarwe jungi kumba mantang gadang ruai katu kajung ruai sedang kajung e jublay nakabanta junga bajungpi kamdon jing sedang kamdon jingkut shisha kohan men ko para lengba kajung jit kajung blay ya kamaria kum ka kemi jongi kum kasim jong kabalang kum kasim jong kaprathai borak kawai kum kasim jong kai gasam bat ka jong em ka jungi shisha ka panpau ya kata ka jing it ka jong blai yang i wei pai wei ka ba omdon jing sedang ka bat omdon jengkut ka bai ne ka ju hakino kino ki por jong ka jing em ka junga ka jong pi den mata ka daw kum hak ngai ka sngi bangi kan mau buram ya kamaria kum kasim ngi dei ken ban kan mau ya lade ya kata ka jing it blai ha ka jing em ka jungi shisha manga ma phi lengba ki jingmod ka jing prakhat lengba ki tin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le haman ka khlemat jong ka jing em ka jungi shisha ngim nyo breu la ne ngim nyo kor ya ka ne ka jing it ka jung blai ka baul apan pau yangi den mata ka daw ha ka ne ka sngi ha ka bangi wan ban terwa ya ka ne ka mas ka khoj ha bangi wan ban terwa ya ki jing dua ya ki jungi habang iwan banterwa ya lade hakmado blai token ngin pen map nautrai na gebanta ki pop ki sang na gebanta ki light ki let ki ba mangi ngile ha ki jung em jungi baman la kasngi jar jar mata sipor khabre bi lage jong khman pen map nautrai na gebanta ki ne ki jung na breu ki jungi ai bautrai un map ki pop ki jungi ai bautrai un weng no un side no ya baro kita gejing mong bagi pop ki wan ra ha gejing em gejungi habau trayu ma bagi pop habau trayu weng no ya kita gejing mong bagi pop ki wan ra ha gadanut ha gejing mur gejing perkhat ha gejing long do jing long senam gejungi klempep utrai un pediang hun da gejing sngoba ya gejing terwa jungi bade gejing duai gejungi te kum ta to ken ngin pai su da gejing sngoret ngin pen map nautrai na gebanta kine gejing duna bro jungi
da ka ba ngia duai lang rangkat nga pla au ble or baro pada pi ko han men ko para bang la le pop shibun da ki chung prakhat da ki tin da ki kam da ki chung le klet da ki chung le pala junga da ki chung le pala junga da ki chung le pala bakra we junga namar kata ngakarpad ya kamaria bukoj kabaya sa katei soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko han men ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka chung em bom jukot amen try can rat go blaze ngiduai na kabenta ka jingkoi ka jingkhia akalan kamet bat kaman sim jong I Teresia lamare o supai rapsang bat anti Mary rapsang ai botrai unweng no ya kita ka jingpang ka jingstam ka bagi yomat hakan kapor ha kamet bat kaman sim ka jingki ai botrai un kaner ki kiti ka jingu un penkhia ya ki pura Imburu akamat utrai ya ki jingdon kam jingi baro kam tame ya kano ka kam ka ba ngit mo ban le ha kana gasngi shisha kin long ka job kin long ki ba urlong ko blei me uba penlong ya kanong kha yau khon jong me ba kan long ka kmi bat kas em jongi tos ngau san e ban ai enda la krishan da kejungya sai jongka ngin la aban yo ya kaburam jong ki khon jong ka hima beneng daw trai jungi Jesus Christ u khon jong me u be mat basan sha rengkat bat me ha ga jungi long ka we jong men simba khoj u blai junam la junam amen Kajing pule na ke kitab Yesaya no ithulupa. Kalnong khandai dekot ar ter hadu nyau. Kibreu kibalayat ha kajing dom kilayo iya kajing syai ka bakraw. Kito kibalasyong ha kari ka badum teu hakila phalang kajing syai. Milapan roy ya kajaj benreu milapan kraw ya kajing kemen jongka. Kia syat kemen hakmat jong me kumba ya kemen ha ka ayom ot. Kumba ya kemen kibreu haba kia sam ya kamar clear white. Naba ya kejuar kebaban kia ya u dingbo u bahalor terpeng jong badia u syabuk jong unong ban jong mila kedia kumha kisngi kimidian. Namaria kejuti jong upalwan ubayat kerdam
ha ka jingki win katma badia ka jan phong ka bala IT ra kasnam en sa thang kumya ka ding yap ha ka ding na ba hangi la kha ya khun lung hangi la ai ya khun bat ka bor sanchar kan long halor ki terpeng jong u bat en sa khot kerteng ya u unong ai boj ba phla u blai ba don bor u kpa bom jukut us em ka jingsuk ya ka jingroy jong ka bor sanchar jong u badia ka jingsuk kan omdon ka jingkut halor ka khet udabet bat halor ka hima jong u ban seng nong rem ya ka bat ban pen klan ya ka da ka hok bat ka jingle hok nadu menta bat junom la junom ka jing e jong utrai ki paj kan sale ya kani ka ktin utrai Semua yau le. Wal nyau spa lai pupra. Nyau spa lai pupra. Ili khat ngen roi nadu khat wei khat a ter.
utrai dan rengkat bat pi ka jing pule na ga gospel ba khoj kat kum u Lukas ka buram hame ko try how benai uba henriu lapha yau angel Gabriel na ublei sha kasnong ha Galilea ka bakerteng Nazareth sha ka wei ka theisoti ba la ya tektin ba du wei ubreu u bakerteng u Joseph na ka jaj u David bat ka kerteng kata ka theisoti ka long ka Maria ulawan saka bat ulaong kublei ka badab da ka jingai e utrai udan bat pi Henry kala kuslai jingmut ya kata ka jingong bat kala perkhat kamut ayu kata ka jing kublei teu angel ulong haka whatsapping ko Maria naba philasem jingai e bat ublei badakmi pinsapun haka kpo jongpi bat pinsakha ukon bat pin saai kerteng yeu u Jesu un salong uba kraw bat enkod yeu u kon jong uba haklitam bat utrai ublei un ai ha u ya ka khatsem u David ukpa jong u bat un sa senshar halor kaying u Jacob shi jinom bat kahima jong u kan om kutshu kamaria kalong hau angel kumno ken kane kala banlong naba ngamdon utunga utaw angel ulong haka umensim bakhut un sahyar halor jongpi bat kabor jong bahaklitam kan saka serngeu yapi namar kata yau kun uba enka ensa khot ubakhut ukon jong ublei hakmi kakur jongpi ka Elizabeth makaru ha ka jinglong temen kelapun yau kun senrang badune ulong ubnai uba henreu ba kata ya kabala nyeu ba lingki na ba ublei omdan ei ka ba umla banle bad kamaria kalaong hakmi ngalong kasakri jong utrai to kan long hanga katkum kaktin jongpi markum ta u angel ula leidno ka gospel utrai ka chingiro yame ku Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ha kane kasngi kebangi kan mau buram ya kamaria thesati kum kasim kabalang ka khot kawer yang ai phi ban pusan ya kane ka gospel ka jing penbena jong angel ha kamaria thesati bamaka kalong kata kabala kerku bad kabala jed dau blaihi ban long kakmi jong u kane kebangi duai man kasngi habangi sedang ya kasngi kejungi kajing duai angel kebangi ong kajing duai ke bamanga mapi ngi sedang ya kasngi kabat kebangi penkut ya kasngi katno shisha ko hanmen ko para kane kajing duai kaba u trai u blai jungi wai hakabalang kalong ke basyungkun katno shisha manga mapi ngi puson bat ngi duai ya kane kajing duai u angel man kasngi da kajing rublai ladangim patle ladangim paduai ya kane kajing duai da kajing rublai bat kajing pusan nadu menta kasngi ngi dai ban sedang no ken habang ngi duai ya kane kajing duai ban pusan ya kito ki kentin ki ba don ha kato kajing duai baro kito ki kentin ki ba don ha kato kajing duai de ke bautrahi ula ai lene la kren leng bau angel ha kamaria kabangi osngeu ha ke gospel ke bamanta kasngi ke gospel jong Lukas kelanong ke ban iwe ka line nadu arpan reu hadu lai pupra token ngakot ngawari pi ba nadu manta kasngi ngin pusan bat ngin da duai ya kene kejing duai da kejing rublai bat ngin persang rukain ban im bat ban le kumba kamaria kale haba kayosngeu ya kene kajing kublai jong wangel den mata kadaw manta kasngi ngakwa ban ya pelu jingmot rengkat bat pi
ya ki laitali ki mat puson ki ba shong jengmut lane ki ba ngiyo i lane ka ba ngilap na kana ga gospel ka ba ngiyo sngo mentan kamat ka baneng kong kadai kajing penbena jong angel hakamaria kamat ka baar kadai kajing ong jong kamaria hooj ya kita kiktin ki bautrai upha leng bau angel bat ka balai kadai kajing wan leng do jong kita kiktin ki ba utrai la keren hakamaria kinai kadai kita kilait tele ki mat puson ki balengkot kabang kwa manga ban ma pi wei ban shem ban puson ha kanai kas ngiburam jong kakmi jungi katai soti kajing penbena jong angel habangi pe ya kajing im jong kamaria kam shem la im ya kajing im jong ka na kabenta la shai kam don jing khuslai kam don jing perwa ka ka banja ya ka la shai kasngi bat habangi pe ya kajing im jong kamaria ha kaju kapor kam don kata kajing snyosi kam don kata kajing babe ya ka balajia ha kajing im jong ka menin nekis ngi baladap henreng yo i ba kamaria ka im ya kajing im jong ka ya ka ba menta haba kamaria ka im ya kajing im jong ka ya ka ba menta dein mata ka daw ka kloy bat ka not ban ngap ya ki ktin ki bau trai ukrania ka kham tame ngasnyo banong kat kum ka jing puson ka junga ngayo i ba kamaria ka im ya kajing im jong ka ya ka ba menta da kata ka jing shania da kata ka jing it ke jong ka yo blei da kata ka jing pediang jong ka yaw blei kala ban yo sneu ya kasur ke bau trai ukrania ka kam dei kanu ka daw ba kamaria kala ban yo sneu bat ban i ya ublei ba wan kren ka leng ba jong angel hanrei dei kata ka daw ba kamaria ka im ya ka jing im jong ka ya kapor ke bamenta kumbang ong kam don ka jing khuslai na ka banta la shai kam perwa ya ke ke baladep kam don chu susi ya ke balajia ha ka jing im ka jong ka kadai ka ne ka daw ba ka yo sneu ya ka sur ka jong utrai haka jeng im ka junga ka jung piru ko hanmen ko para kamaria ka khot ka weringi ken bangin puson yala ka jong ka jeng im hato ngai im nem ya ka jeng im ka bamenta habangi pe yala ka jong ka jeng im nga ban ma piru yola sei kumju ngi im ngi kuslai ka banja yang ala shai ngan le ayu la shai om dei ya kala shai hanrei ngan pangila don lupa ka jeng kuslai ka jeng susi kan jayu yang asibet habang ale ya katong kam kan jayu yang asibet ngiladon kana ka jing kuslai na ka banja yang asibet ha ka por men sngi but sakawai pat kabapan dik yangi kabapan susi yangi kabapan ketang yangi kabapan babe yangi kadai kaba la jia menen kabajia yang abenin kapan long yang aban im ya ka bamenta ha ka jing snusi ha ka jing snudiaw ka jing jia ka bamenin kapan telot kapan suai yang kapan pang kapan syutom yang hanrei kamaria ka khot ka weri ngai pi im ya ka jing im jong pi ya ka bamenta khnang ba manga ma pi ngila ban pendap hok ya ka ka bang dei ban le ban ngila ban yo sneu ya ka sur ka ba utrai ukren aba kamaria kala yo sneu ya ka sur ka jong trai hoj ka don ka ta ka jing snusi a ka ban kong ngiyo i kumno ka nei ka la ban long kong hanrei wa angel uyo i ya ka jing im jong kamaria baka im ya ka jing im ka mamanta unang pan scam susu ya kata ka jing im jong ka da ka boong wat kuslai utrahi un pa ya ka bor jong men sim bakoj bad utrahi un ka serngeu ye pi kane ka dei ka ktin ka ba utrahi ukran leng ba jong angel klempep ha ka jing im ka jong pi ko han men ko para ha bangidon kata ka jing im ya ka jing im ka bamenta utrai unong kumju yang abad pi wat kuslai ya ka ba pi dei ban le la shai wat kuslai ya ka ka ba ngakran ya pi pin la ban le pi la ban pendap da ka bajanai la da pi kloi ban ngap ya ka ktin ka jung utrai kane ka dei ka jing yo i junga bar ka jing sutho habang apusan ya kine ka jing pan bana jung angel ha kamaria the soti ka bahar pat ka dei ka jing ong jung kamaria haoj kamaria kala banong hoj ya kitin ki bauturai Ukraine de namar ba maka ka kloi
ban pli yala ka jong kadanut ka kloi ban pli yala kata ka jing mut ka jing perkhat ka jong ka ya kata ka jing snuthu ka jong ka hakiktin ki baut trai ukuran kana ngut ke nanga banapi ngi kloi ban pli ya kadanut klempe putrai ukuran upasiau yang abadepi hanrei hadukan no ke manga mapingi kloi ban pli ya kata kadanut ka jingi ban snuthu ya kitin ka jong trai ban snuthu ya kata ka mon ka baut trai u tha yangi lane u kwa yangi ban le habaka Maria ka ong ho ya kine kitin ki bau angel uan aya ka Maria kam sem loong ba to haba me la pha yang ban le nga ngan pre rengkat ban me haba me la pha yang mel aya nga kane kubor token ngan le ya ke e ka ba me kwa ka Maria kam sem ong ngan pre rengkat ban me kam sem la ong ba nga ngan le ya ke e ka ba me tha namar me la jit namar me la khot yang hanrei haba ka Maria ka ong ho ya kata ka tin ka jong trai ka ong ba ngade ka jong mi le kat ba me kwa le kat ba me mon kam dei ka mon ka jong ka dei ka mon ka jong mi kanai ka dei ka jing ong jong ka Maria haba ka ho ya kata ka jing khot ka jong blei ko han men ko para utrai ula jit yangi utrai ula khot yangi rukum ju kumba ula khot ya ka Maria ho yo le se kam dei ban long kata ka kmi jong blei kata ka jing long do ka jing long snam han reu trai ula khot yangi ban long ki han men ki para ki jing ban long kita ki bayi ngasem jing ban long kita ki be ki bathong ki jing ngi dei ban ong kum ka Maria ke ngadei ka jong me ngadei jong me le kat ba me mon kam dei ka mon ka junga kam dei ka jing kwa ka junga kam dei ka jing su thu ka junga han rei ka dei ka jing le ka jume ka dei ka jing kwa ka jume le kat ba me mon nga don hakti jume habangi ong kum ka Maria klempe putrai un sa shimlut ya baro kabangi don haka jing em ka jingi utrai un sa padon kam na ka benta ka borom ka jing kumba ule haka jing em jong ka Maria ka balai pat ko han men ko para ngi yo i shisha ba kamat puson ka banengkong ka jing penbenau angel bat ka jing ong jong kamari ho ya ketin ka jong blei kaya ketin ka jong kalawan leng do ha ka jing em jong kamaria bat ha ka parthai barok away kanai kadai ka ba mangi ngedai bas nguthu utrai ukwa ken ba mau unwan leng do long snam ha ka jing em ka jong a ka jong pi ha ka parthai barok away der mata kadau ha kanai ka sngi token ngin pusan yakine ki lahatali kimat pusan ki balengkon kamangi yo pediang lane ngiyo na kimat pusan na gospel bamenta kasngi kamtame hagane kasngi bakrau jong kamaria jungi kathai suti kasim jar mata sa cisen ngiduai ngi kerpat yo turai ai bo turai un ai boringi bangi laban im ya kajing im jungi ke bamenta kum kamaria bangi laban ong hoj ya kasur kuren jong turai bangi laban ai tilut ya lade le kat ba memon namar ngadei ujung me ngadei ka jung me kam dei ka mon ka junga kam dei ka jung kwa ka jung trang ka junga bat kum juro habangi ong ya kata kamon ka jung me ha ka jung em klampep ka tin ka jung trai utrai hi wan leng do long snam ha ka danut ha ka jung em jungi ba man la ka sngi ai ba ka perthai bro ka wei kam tame haman ka sngi jung em ka jungi ki breu ki bangi kendo ki bro ki bangi trelang ki hanman ki para ki jungi kin yo i ba ukris u long do long snam ha ki kam ki jam ha ki kiten ki thalik ha ki jungmot ki jung perkhat ki jungi ba man la kasngi en yoro yo Jesus Christ chinam la chinam amen yang ngin phala ka jong ka jingej nga ngej au blei pa dren bor baro ulang au problem ka kunjau ala Jesus Christ ulam away chungu utrai chungi ya labo naman sem bakoj ya balakhana kamaria te soti lasana tnai ya balatebiu layas kebayab ha kasnge kebalai lami pad kebayab ulakeu sabneng usong sukaman ublai kupa badan bor baro nang ta wan pad ban besar kebayab
ngangai hau man sem bakoi ha ka balang ka thalek bakoi ha ka jing salok ka bakoi ha ka jing ma pa ki pop ha ka jing mi pat ka do ban ha ka jing em bom chukut amen Lai spa nrip kun riu. Tuduai ko para baga jing kenya junga bat jong pi kan long ba pedang hu nak ma do blei pa badan bor baro jong pi nag banta ka jing ra bat ram bat ka tang jungu ka jing mantai ni bat balang ko jungu baro ko wei kat ba ngi kan mau burom ya kamaria theisot ti bala kerku ngi trwa hame ya ke jin ai jungi ko trai da ka ba kerpat bangin yo jing yarap na gejinglong breu jong Chris ubala terwa yala de hame halor gading pna kom ujingknya baklem tobria ubaim barbasanshar junam la junam amen utrai don rengkat bat pi token tu wila ki donot tominai ngui trai ublei jungi Dasha kalong basong hok bat kadai ti jingi bat ka jing panem yangi banyaro yakikam ba jong me ha ka jing kan tu nam buram ya baro kirukut kam tam kat bangi kan mau ya kamaria katesoti balakar ku kum kasim ban pan bana ya ka jing krau jong jingi snei jong me ha ka jing rwa ya ro jong ka namar dasha mela le ki kamba krau nabakut shabakut kapratei ba mela pen priang ya ga jingis nei bakar hai jong me na kapateng sha kapateng ha ba mela khmi ya ka shakri jong me ha ga jinglong red jongka mela ayangi lengba jongka yaw nong seng jong ka jing panem yaw ben reu u khon jong me utrai jungi u jesu christ lengba jungu ka kan hon jong ki angel kamane ya keborom jong me bat ka kmen hakmat jong me shu junom ngi kerpa dia me to ai ba ki su jungi kin ya so bat ka jong ki hakawe ka so jong ka jing roi ro kat ba ngi pan bna
shisha melong bukhoj kotrai katmei jong kajing khoj baro namar katra ngi karpat yame topan khoj pan kantang ya kine kajing trwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kaman snebha ula priang ya kajing sha jutom ula shim yukpu bad kebaing u yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong to shem bad to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabenta jong pi ha kajukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai badbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jong pi bad na kebenta kibabun na kebenta kajungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai namar kata ngi ke bapan menta ya kajing ya bar kajing me pa jungu ngi trwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi babet ban yang akma jong me bad ban sakri me dak bas nguret ngi karpad me bangi ke bayo banta hakamet bad kasna mukres ngilong ki ba lapanitali ka we daw man sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala ka perthei bato penjana yaka ha gajing e rengkat badu Francis ukpa bakoy jungi uwal bad marwen u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kantei ki baliot ya da ka bakrmen ya gajing me pat bad ya baro ki baklat no ha gajing isne jong me to pediang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariat hisoti bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing im bom jukut bad begin yoro bad pendon buram yame daw kon jong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ko we jong men sim bakhoj baro ka boram gijing ro junam la junam amen kumbla hukum yang ngi daw nong pen em bad kumbla hikai ngi dak tin blai ngi not ban ong kok pa jungi ba hab neng ka long ka bakhoj ka teng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba habneng to ayini menta ka jambam jongi ka bahala kasni batama yangi kerengkang jongi kumbang yiru gima ke balesneu yangi padwad yalam yangi sa ka jing pansoi hanre de panlaj yangi na ka basneu to panlaj yangi nge kerpat kotrai na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jongme to a jing suk jing san hakisngi jongi khnang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabor na kapop ban ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap khmilanti ya gajing kerman bakhoj bad gajing wan pat jong nong penem jongi
u Jesu Christ. Na ka Jamaica kaima. Jamaica ka Jinong. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai yapi ka jingsuk jonga ngai yapi. Wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jingai jong kabalang jong me badha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mami ubin ban basun shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rain kad bad pi ongin ya terwa ya ka dak ka jingsuk iwei highway bad ka jingsuk bad pi. Hak mi ukun long broad jong blay, hak mi ubakid na yaki pop jong kapartay, suk yaki togi bala shakot, shakan eka jing kawai jong ukun long broad. Ko kan rat ngam shong hop aman rong apo kayeng ka junga, han rei shuang tang yakitien kaman sim junga kan sakya hi, kamat bat kas nam Chris, kan ri bat kan yelamingi, sha ka jing imbang jukut. Amen.
Habang ila yo pediang ya ka sakramen na beneng ngikar padrid ya me ko trai bamangi ki balakre buram ya ka jingkan mau ya ka maria tesoti balakarku ngilong ki babet banyo banta ha ka jingkwai bom jukut dau kres utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baraun kurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk ej basyukriya trai da kajengem babha jong pi ismang ya blay Arspa Prabhuwe
En je royo tra Jesus Christ. Shalom, shalom.